Kasain kursu chang riboy unit kalapan pau ya kajing saukhia ke bejur halo kajing le jong wei ubriu balatip kerteng kum upermandas mausim bai ubashong basa hamauro ban penya ya ka football tournament haka kerteng jong ke seng samla kursu chang Habakren Shakilat Pathai Kubor, Henin Kasngi ka khat khandai trik ujamang araja ar po ar, uba Henry Suchiang, Secretary Jong ka Senkur Suchiang Riboy Unit, bat ka kong Ibrosta Suchiang, President Jong ka Nongpo Unit, kilapan pau ba kum ka kur ki dam da ka jing solungo ka bakraw, bat ka jing kindit ban yo jing tip, ya ka wei ka football tournament ka balapan long ha ka shnong Saiden, balapan ya da uperman des mausembai, ha ka kerteng jong ka kur, da ka bapan benaru ya ka kustam ka bakat san hajar tengka. Nakaliang jong kita ikinong elam jong ka Saint Kursu Chang kila pentip bakim don jing tip be halo ketika jingle jong utei ubreu ubom don kanu ka jinga dei bat ka Kursu Chang Henry nakaliang jong ki kila bu jingkeli bakum nu unot ban penlong kat ka football tournament haka kerteng jong ka kur klem ka jing tip jong ka kur Nakaliang jong ka kur kapan ma bru na kiriu pai ba lada don kino ki bla no senyang sha utei ubreu nakaliang ka kur kala pansyai bakam don jing tip be halo kata ka benta Ki nong elam kur kila aipor ya uti ubriu shita yau ban pensyai halo ketika jing penlong ya ka tournament haka kerteng ka kur balada umla ban pensyai nakaliang ka kur kan sasimpat daki wei ki senjam beteng halo ka jing penja burom jong u ya ka kur hi barok ka wei Sim ka media ngidon shisha ka jang sungukia bangi kum ka kur ngim don jing tip em shapang ye ka ka ba une u Fernandes Mausmbai u balale halor kan ne ka jing penmik jung uye kan neka football tournament ngidap daga jeng sosi bat ngidap kantam daga jeng songo namar ba ngim don jeng tip bat ngim don jeng tip shakin ki bau uhi ula le bat kalong persya ya ka jeng songo jungi kum karib hoy unit kursu chiang hi barok ko bai te ku blech bun yapi bat nya tempat yapi bat pen songo ba ban pet benia Hagi ki wer ki kor yo kum kine ki saja hadir habun tangkan ne police bun ni nakaliang kaseng kursu chiang jong kariboy nin wiwan sapi ki media ban pensai halor kawai ka program atlik program ke balalong kawai ke ha kasnong Saiden ha kubnai baladam nang ta bat kawai hapo kasnong mujasi ne bumentak Hakaba wei ubreu uba kerteng Fernandes mausem bai oi besong basa agas nong mauro nong po ula penyak ya ka football tournament haka kerteng jong kaseng samla kursu chiang hakaba ide bakane ngakum u secretary jong ka senkur suciang riboy ini ikong Ibros Suciang ibabat ya ka post president jong ka Nongpo unit bat kini jadi member jongi tibai don lang tang ne ban sakhi hak bede bat kene ke jingle jong ne ubreu kunta ni nakaliang ka senkur Suciang ni penram jur ya ka jingle jong ne ubreu hak ba ulap penon kam baklah hidup bat ulale ya kane klem ka jinyo jungit nakakur bat klem ka jungtit jongkakur kumta habai de bakane ni pensai si padba bakane ka program football tournament ka balalong ha ka senkur suciang kamde ka basisha lane kamde nimdon bentang am habai de bakane bangimdon jungtit biru Habai de bakane ni nakaliang kakur ni dawa na une ubreu ba un pensai syaki ba bat syakakur njo hapo ka nyau sngi nadu mta ka sngi ka khat khandai trik nai besan ar hajar ar puat bat lada umla ban pensai syaki ba bat syakakur ka sengkur suciang hi kan sawat pas daki we kilat lenti banle ya ka badon kam Dabai de bakane ni nakaliang ka sengkur hi ni pentip bat ni ai ka ji pentip sikpat ba balada don kino kibreu ki baladon ki banok senyang habai de bakane ka football tournament ni nakaliang ka kur ni sau banong syaki ba ni nimdan jutep ru am halar tane
bat sa sisin ni penranjur ya kena ke jingle ke jong ni.